Kat kum ka jingmi ka right to information ka KHDC kum ta kala pentip syaki arseng kata ka FKJGP riwar mingi circle bat ka KSU South East Central Circle baki don arli ki kur ki bala tangjat bat ithu da ka council habarok ka wai ka penusla civil subdivision kata ka kur kharsan bat ka kur kharai kha ki arseng ha ka kan nyutrik unai lar arjar penriu kilawan banyakren bat ka executive member ka badai paj ya katanat law jong ka khasi autonomous district council ka kong deity H Kajingwan mi kita ki arseng kala dai ke jingbun teli ki kertengkur ki balasnahi bat penkela da ki Bangladeshi ki balawan bu haishnong bat poikha ha kashnong ka bah kaput ka badang ha bahuput usam jong Meghalaya bat senda bat ka Bangladesh kum kashnong perdiwa tisang bat hatmai Kajing trishitam kini ki arseng hadu bakinda yo lum hadu khat kendai teli ki kur ki balasnahi bat don ru ki balashim na ki wei pat ki kur khasi tenrai ki bakum balapau kum ka kur sumer khong penbej Kharkela, Karpati, Karengi, Bat Karni. Kinong yalam ki bakan thup yau Ivan Phil Khonglam, Presiden ka FKJGP riwar mengi circle, usamla basuk lang en Khongwar, Vice President ka KSU South East Central Circle, kilalap baka jing penrung kerteng kat kum ka SIR, lalap bakite kinong syong buhay shnong ni ki bapoy ka hakite ki benta jong ka shnong kasi, laong bakim day satia ki riulum. Laong syusyuru babun ki jing penon kambakla ya ka kur kasi hakate kathan, bat syusyuru ka sengkala kerpat ya ka KHADC ban budin, bat ru ban khot da kinong yalam shnong ban pinsisha. La banong baka jingmi ka jingkam jat yalade kite ki Bangladeshi kala long kumak hindau thalaya ka jat kasi ka bakentang ka balasut la shor da umen barim baja nreki kato ka ne kinong buhay shnong wat ki bapong da ka sariru habakali ya ka jat ki jongki ki kam yalade baki de ki khong nakata kata ka jat. Nila nakaliang jungi ka arseng ka ta ka de FGP riwa mi saker bar KSU nila wan bo jung thong ne hapo dis council ha ka bede bat kini kita khar ki ba don sida siapa haput jungi ki bala sim kebu da ka ba aijat khasi yalade te ngilawan ban ujol ban yakren to yai ne misi badai pe ya ka law department te ngilekren ba ngila ajmut yai ba idai ru ban kholang no ya kini gerang basnong ki badon ha kini khaput jongla Assam pat kumju ro sini khaput jongka Bangladesh hamar yo don kita khar sedesya kasnok lo jungki yo don giba ai sim kabu da ka ba ajat khasi hi yalade kumbalagia sakaneka khap put ke jungi te de berngane nakaleng jungi ngelayakan sai berni ajimot ro ya i MDC beripe ya ka law department yong ba borok kikon ne kijat khasi ki bomdon ni hakalis kakur kabri jong nyotrep de balueng na kajingi itho ya ki komkasi bala dalap bagi don ki ba pendon kam bakla da kino ngino gibreu ki bomde na kajat kasi ya kano no ka kur kasi de ban sina da ka ain ka ba berking da ka ba set along tingkat ka kuna te yakine pat gi khar ki ba ngilala menta sina gi thain bodar ka jongi de ban khot haje bat banten bisa ki namal bakila sim kabu da ka ba subam jem da ka bakila thok je ka jat ka khong khasi ka jongi tengil ai jumur ro badai ban khot lang no ya kirang basnong kumju ro ya kirang bakur ba khnang bakin la ban weng no ya kini ki takhar ka sim kabu na ka jinglong khasi ka jongi bat kitu gi takhar ki badai hapo kaneka tisang bada mau poti ngi perhapol bangi leit thok sumsos nga keli yaki ngi lang berkesu tingi keli ngi ong mano batang jat yame ya kane ka khong pen baik upa jungu de khar kala kat mau ya upat yala de pat wai khar pun baik ong ya kan ong mediu khasine mediu to khar ong ade to khar ngong mano batang jat yame kane ong bangi lai kata Ndagasngi kumba lakren nasikmat dau Presiden joka FKJGP riwarmi circle hakba nakaliang jongi ki arseng kata ki isu buat ke FKJGP hakini ki bana ki bangi ladem no aswa bakani kajing kentiu kerteng kasensos lami kajing lum thub ya ki pajba nong sung jong ke India ban penrung kerteng hapo kasensos kayan te da kajing smukia ya ka bangi yo i hakiti ki khapur jong ke India bat ka Bangladesh kenthub ya ka sinong lengkhat ka sinong hatmai katisang sinong gibahap hapok penusla civil subdivision taka jinglek jongi hakitu ki sinong
kai ka bang i kalong ba kila don kita ki dekar ki bomdai ki khasi ki kharkhatia ki badena sakri wei pat ki jaka ki wan ketika dong kata jongi da ka ba ki penkam da ki kur ki jat khasi jongi ki don apning jong kita ki dekar ki belayo ya ki epek ki bela ai ya lade bat ki lakam ba ki de ki jat ki kur sumer ki don rukini ki bala ai da kata ka jat khong penbet ka khong penbet ke bompat judan da ketika than riwar jongi kata khong penbet te ki don ru ki ba ai kata ka jat kharpati bat ki kam ya lade khasi bat kum ka jingtip ka bangilawan napo district council ya ki kanu teli ki kur ki jat ki bla de tangjat kat kum ka an khasi social custom and lineage pothan riwar ki don tangar teli rei kani ka khar pati ru ka de ka jat ke bomdon hapot than riwar lane hapot district council ko baki klempat le ka tangjat bat ki don ru kini ki i dekar ki bla penenkam da ki kur ki jat ki wepat ki kur khasi jongi kum ki jat sumer bat ki wei pat ki kur ki jat ban kam ya ledi kum ki khasi te ka e ka bang persungkhia yang i kalong ba kani ka kentin khar ka ba ka satmi ki kur ki jat khasi jongi let's say ki bun ki ban perkhat ba ka de ka jat khasi ka bla de tangjat tengi wanang ni kata entah kasini dah kaji sungkhia ba lada kaji aku me kamut bakini ki dekar insa sim kabu ban apply ke schedule tribe certificate napo SDO Sibil Penusla lani la bande napo DC office bat ka ega baji apan ndakila yo ke schedule tribe kin salong maki kum ki khasi paka bat lada kum kita ki jaj dekar ki kum kita kharpati kila ru ban yalam baklah hakini ki bor ki ba aya ke schedule tribe dak baong banging don kamsyu ya khasi tribe nomor belai bangila de kur ki jaj khasi ndai ngila ya ti jeliu ngila ya ti nya ngila bakini kur ki jaj ki de ki jaj ki ba nakaleng jong ka record jong ka district council ka klempat pen scam bat ka klempat ajing bid iki bakin tangjaj lane bakin kam minta kur ki jaj khasi te ngisngo komen sibun ba nakaleng IM in charge loru ilapan pau ba idap dak jingsmu yang i kum kinong yalam jong kaseng ki arseng ki belami syakmat ban pen ya ki jing ki ba jia ketika jaka ka ke balong ketika jaka nomor ba kum bakalong yang ba maki kisong akan ke office ndre ki ngintip kita kirang basnong kile ayu satai bakini ki khar kila banyo epic tik hakita ki kur ki jaj kum kita kharpati ki khong penbet ki bom judan hang te than riwar tena kali jongi ngila ajing mut ru ya IEM ba i lakum nukno la de ban sna da ka an la ne ban pen khlan ya kan ka khasi social custom of lineage act khat khandai nyau kata kalong ban bu ya kita ki kendon ki bateng la ka de da ka jing sed bendi la ne da ka ba aikuna persya ya kinu ki be breu la ne ki jaj benre ki bom dei khasi ki ba penon kam bakla da ki kur ki jaj khasi la ne ki ba thawi kita kikur kijat kibalong kadur karnyeng jokur khasi klem kajing menjur na ka district council ya bede begini kajing simjai kulong to tur sumer kuna kalian tong play kendu na mi kirang makur jong kani kur pada ban kendu sar ban saya kina na banyak ku kina na ban klinik ki simjang na kalian jongi ngi klempat yo banyak kendu ya kini kur nomor ngi haduk mentangi klempat tip tikrang la persang banwat ba ka tu ka kur sumer ka don em nya kata sengkur nomor ba istu ba de tangka sengkur kabala ban ti benia lani ka ban pej benia kani ka kam te nomor bang impat lab lah tu ka don em kata ka sengkur te ngila snudai ba khang ban penslem ya ka kam kan bakani ka SIR kadang ya cacat te ngila wan no suang ni district council ban let's say kuma phila kali banakali jongi rungin sawar ya kini kikur kibala sa pendon kam bakla kur ka jaj akiti kidkhar ba makiru kide ban le halo ka jing pendon kam bakla ki kur ka jaj jong ki ada piong kumolong menta badang ya ka saya aku nak yang di labu ji ujon pen so SDO bede bakani maka di ko naka nakaliang jongi ka KSU bat ka FKJP ngila ai ka jing jor pan ngila da kentu confirm ro ya USDO bahkan ni ka jing penya ya ka SIR lah kumno kide ban ya biang pabiang rengkat bat kirang basnong bana kalian jongi ru ngila kentu ya kirang basnong hakite ki than border ba kinlong ki ba pikir ki ba husiar
bat banam ailat bakini ki dekhar ki ba supoi wir supoi hab bat ki ba sukam yalade bakini ki khasi badale le kimdai ban play kata ke jingkhang bakini rung hapok ka SIA. Tapi bu jingkli pada kirang ba snong ki bahab atau snong ki bakini ki beriu ki simjai dan kita warna ya pada cuma labu jingkli dan pelakili perhun dan berapa snong kumnu kilak ni. Nakale jungi aku biade bat kata ka jinya kenduk ya kirang ba snong ngi layak keren ya kene gakam bat wat kirang ba snong ru pintip kumnu kini kilong. Mereka ipat ka papen snow lengo ya ki lada undan ki kot kisah nomor ka ba pau ya ka jing simja jong ki kade haki epic. Telada kini kirang ba snong kim a ya kinu ki kot ban itu ya ki kum kita ki kur ki jat ki ba pau haki tu ki epic. Kumnu kini ki beriu kila ban yo ban yale ya ka epic na po SDO civil lan na po DC office lan na po video. Tegala de ka por ngi unta ikini kirang ba snong ro bakin kendit ya ban nakle jongir nyai budden ya kini kakam ban ngin nama ya kini kirang ba snong ki ba pener kam bakla yal kabor ka ikhtiar ban sinabut bang na kunta jongno lane ban khwan mentoy simet hakite ki than border jongi na amar ka bang isepting bang isepting kum ki arseng kalong ba mentang yo ik tu ki khar kila don kap tu la sai kini ki khar kila ban nang kieu kinang selur namar ki yo i baga jingkhang ka plier hang bar kalong ba suk hadu kata ban lekam lane ban lek present ya lade kum kita ki khasi ban anda kila bengkot kisah langti ngitip bakin sakri kin sasang hakeleng ki jaka jong kari khasi. Tapi banjur nem pada ya ka iam ka incha skope ya kalau apa ide bakan ya bakin pa jiko sa WSDO banang ba sini jai tinde ki bolong jinin na tinde si sakte. Tenaga yang jong IM rong layak keren nakale IM ong bangin sapha ngin sa inquiry swa kumka department kumka council halor kani kakam haka bangin pha ya ki jingtho skini kirang basnong ki badai nak itu kisnong ki bakti ki dikhar kisa kumka hatmai katisang kalengkhat te bat kinsa khod hajiru ya kitu kibreu tiba ala penun kam nya kini kijat kikur bakin pensngap halor kanu kono ngurim kipkam nya lade kum kita kikur khasi kijat khasi te ong bahadien bangila depsim nya kata senjam ngin sayapet kin ka bangilam nang ta ka ke bangin mi nang ta ngin sale ka badon kam namar mai ru ong ba yamentahi kajing yo jong iya ka komplain impatip adukan nu kan kalong ka ba sisa lani kalong ka badai rei indang hab iban ti benia kum ka council ban dai lalap iki ba sisa na kaleng jong i ong ba nom ai jam ba di nom ai lat ba kum kini ki dia hakani kadong katha jong Kila ban batai ni kumbakan nu tilong yen kidan kita simjai. Naka jingdon kilong yeng ngin nom la nomor ba ngimpat lum thup ya ki long yeng nomor hakasi ka bangilen ni sulet bed tang ban pej beni adukan nungut ki breu ki ba dan ya ki epek bat kan nungut ki breu ki bade ki khasi ba sisa bat ki bade nak kur ka jat khasi jongi te kajinya jongi ngila lum thup suatang ya ki epek bani klempat ya lum thup akabia de bat ki dekat Te kumbakan nu tili efek kita ba simjai pada kita. ke om duna ya ka kani ka ba ni layo burkot kiladon tangki bangi layo mangi kidon hadukat kendai ngut kini ki bala penunkam ya kini ki kur ki jat khasi lani ki basna kur sina jat khasi hi klem ka jingbin akadisi council